Kawei ka jingrwai ïa kaba la ai kyrteng Ñiewkor ka dei ka jingrwai kaba la khreh ban pyllait paidbah noh ha ka 26 tarik u bnai January 2022 ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Khasi Pakka Channel. Ïa kane ka jingrwai la shim bynta da u Welbon Mynsong kum u tyngshop bad ka Aba Nongkhlaw kum ka puron, ha kaba ïa ka jingrwai la rwai da u Bah Ram Suchiang bad ka Beralda Suting bad la pynbit pynbiang bad direct bad da u Bah Kitrina Nongrum. Kum ban shu pynkynmaw, ïa une u tyngshop la ju khot da ka kyrteng Paheh bad ïa ka puron pat la ju khot kum ka Puliaw, naduh ba kine shijur ki ïa aklang ha kawei ka series jong u Bah Kitrina Nongrum ïa kaba la ai kyrteng Nga Dang Kynmaw bad kaba long ruh ka series kaba ïaid ïew bha. Wa Paheh, pyneh kein la ka bok na bynta jong nga da kaba ong ngan long kum u khlur ka sahit bneng uba kham thaba tam ban ïa kiwei pat. Theirit, ym dei tang kum u khlur ka sahit bneng, hynrei ngan long ruh kum katei ka sngi ba lada nga ngam don, ka jingdum ïa ka pyrthei ruh kan wan. Nga la dom nga ïa phi, phi leh sarong bha. Nga ruh nga la dom ïa phi ba phi khot ïa nga shane. Nga ruh nga bun kam te ba nga ai jingmam syiar. Te phi la dei ban wan ha ïing jong nga em, khnang ba i mei ruh in ithuh syndon ïa phi. Haba i la dep ithuh lypa ruh ïa nga bad im sngewtynnat ïa nga, te kumno pat ngan wan ha ïing jong phi? Wat ba lain re phi, da phi la wan shi wan te in sa sngewtynnat hi em. Baroh ka shong ha phi shynrang kumno ba phin kren. Sngewbha la kren shuh re kein. Ïoh shu shah sien biang da u Sohpdak kumba la jia ha kine ki snem ba la dep. I mei jong nga im dei te iba khlem akor ban shu pynbaptis kai ïa u briew da kyrteng ka bym dei hok. Da phi ong kumta te nga ruh nga sngewthuh kein. Ta ka mut phi kwah ba i mei jong phi in tip noh? Hooid. Balei, phi kwah ba tang une u dieng un sakhi ka jingïeit jong ngi? Isynei bapli ngi la shu trot man la ka sngi. Sait ba u dei u dieng, ban da dei u briew u la poi hospital katta por. Ban da dei u briew te ym dei ba poi hospital pat ma u. Poi hospital pat ma ngi kein. I mei jong ngi i don ha ïing mynta ka sngi, i khang dukan. Ïa, ngi leit mynta ka sngi sha ïing jong ngi. Theirit, phi kren kane kren shisha na. Peit seh nga nga phong pyntlun lyngkot. Ni ne aïu? Ba shit te, i mei jong ngi in ym peit hi ka riam jong phi. Theirit, nga sngewkiew te phi ka mynsiem. Ïoh kumno re kumno i shu kyntait ïa nga. Nga sngewsih em. Kaba haba phin ithuh shuwa ma phi kein. Em, nai re, nga tieng, ïathuh hi ma phi kein shynrang. Ni, Theirit, haba i mei jong phi ruh ithuh hi ma phi kein. Nga ruh ithuh hi te i mei la jong. Em, em, ngam ngeit re. Lada phi ïeit shisha ïa nga, ïathuh hi ma phi. Lada i pdiang ne i kyntait ruh, phin sa sngewthuh. Shu mut, lada in kyntait pat, phin leh kumno Theirit? To seh, nai buh jingkylli lypa ïa ka ban sa jia. Namar ym don hi ruh uba lah ban jubab. Te.